ka jingpyntip syapi ki paralok rawan ki baju sngap tenat ban lek khwai kumta sngap ha ban pej ni video handuk ban dekut khnang ba pingya sngau ya kini ki price ki long ki ba sngap tenat ka jing yakop khwai dok kha balapan ya dai ba ts leng dok bat ki paralok jaka pung laj arten eastern west khasihil lenti shilong mau maram shanong thliu katarikan long haka ar po ar tari umnai ba phra ar hajar afun reu por khandai am hadu sau ba jpm tiket kan long khat sans pa sirang wiang kapung kan long bai tang ka we ki price ki long kumne banangkong san lak ba ar lak balai silak ter hadu ba sipeu mar silak khat we khat ar khat lai khat sau khat san kan long mar ar peu hajar consolation price kin don ar peu teli mar sau hajar marwe porbu jaka kan long khat ar baje mensngi ha ka ar powai tereng umanai ba pra ar hajar upon reu da usik ni da urang wiang lada don ki ba pen kenya ka porbu jaka onde be da ki tiket omsha bande jingde ya ki bana bar klem da yo jingbit like no tang ki ba de we de khnyang bat tiar khwai on the dok kha thamai pra quintal ha ka khat ar terek umanai ba pra ar hajar ar pon reu bat ha ka tai ka sngi on don ro ka jingpen le kai kan loki dro por lai bji pm ar po ar tarik ubanai bapra ar hajar ar pun reu ka first price kan dei ka truk khat ar tayar bs4 lane pila ban sim da ka pisa khat ar lak tengka ka second price pinyo ka alto keton brand new lane lailak tengka third price pila ban yo ka scooty brand new lane pila ban sim da ka pisa silak tengka ka price ka basau scooty brand new lane pila ban sim da ka pisa silak kabasan pat scooty brand new pila lani pila bansim laga pisa silak kumta kino ki parlok rawan gi balik sya kini ke jingi kop khwai pen laga bok kan sip ke jongpi khnang ba phin yo ya kini ki price ki ba phi angnun tangin sai kan do pat ha ka wai ka video khuble shibun